hakane ka step ke bamanta sa sisian pat Iwan hakane ka Madan Umnongspung kum kinong kit kam jong ka Shiliang Dongki hadin bangilapan mana ya ketu ke Jingpynbna ka ba kino kibasi mau kinwan syakmat rangkat ki kot ki sela timenta ka step hakane ka por nilayo ya ki kot ki sela ka ba rangkat bat ki try basi ya kini ki mau put mau sam hakane khandau Madan Umnongspung ke kumta na Kaliang ka Shnong sa sisian pat ka ay ka Jingpynbna ba lada kino ki badon ka jing ujor persya ya kane ka jing jadi yathiet khandau ya kane ka Madan Umnongspung namar kane ka Madan kadai ka balapunan kam dakinong Sohīong nadu ki por menhendai balada kimdon kum kino ki bawan yathu lane ki wan komplain hakmat jong ka Shnong tane Kaliang ka Shnong hadin ka sansngi bangilapan bana nadu menta ka sngi na Kaliang ka Shnong kan penskam bat kan pentho pentar ya kane ka jaka kum bajulong hakiriti dunia Shnong nadu menta ka stem Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bhag ke jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya